Kiei ki ri kiba bun duh tam ki spah lane kum kita ki billionaire ha ka pyrthei baroh kawei. Ka ri India jong ngi ka bat ha ka kyrdan kaba katno. Nangta ki 10 ngut ruh ki briew kiba riewspah tam ha ka pyrthei. Ïa ngin peit lyngba kane ka video. Peit bad sngap ïa ka video haduh ban kut. Ïa mynta ngin peit shuwa ïa ki 10 ngut ki briew kiba riewspah tam ha ka pyrthei. Ka jingdon jingem ka jong ki ka long haduh katno billion. Bad ki dei na ka ri aïu. Haduh mynta uba dang bat ïa ka kyrdan kaba nyngkong u briew ba riewspah tam ha ka pyrthei, kata u dei u Elon Musk. Une u la 53 snem ka rta, u dei napoh ka ri US. U dei u trai jong company Tesla. Bad ka jingdon jingem jong u ka long haduh 332 billion. Nangta uba ar u dei Jeff Bezos. Une u la 61 snem ka rta. Une ruh u dei napoh ka ri America. U dei u trai jong ka company Amazon. Bad ka spah kaba u don ka long haduh 212 billion. Uba lai u dei u Mark Zuckerberg. Une u dang 40 snem ka rta. U dei na ka ri America. U dei u trai jong company Meta Platform. Ka jingdon jingem jong u ka long haduh 203 billion US dollar. Nangta u number saw u dei u Larry Ellison. U dei u briew ba la rangbah bha, kata u la 80 snem ka rta. Une ruh u dei na ka ri US lane ka ri America. U dei u co-founder, chairman bad CTO jong ka company Oracle. Bad ka jingdon jingem jong u ka long haduh 168 billion US dollar. Nangta number san u dei Bill Gates, uba la 69 snem ka rta. Une ruh u dei na ka ri US lane America. Bad u dei u co-founder lane u trai jong ka company Microsoft. Ka jingdon jingem jong u ka long haduh 166 billion US dollar. Nangta number hynriew u dei Warren Buffett. Une uba la 94 snem ka rta. U dei u briew uba la rangbah bad uba la tymmen la ban ong. Bad ka ri ka jong u ka dei napoh ka ri US, napoh ka ri America. U dei u CEO jong ka Berkshire Hathaway, BRKA. Ka jingdon jingem jong u ka long haduh 166 billion US dollar. Nangta number hynñiew u dei u Bernard Arnault. Une u dei uba la 76 snem ka rta. U dei na ka ri France napoh Europe. Bad dei tang une marwei uba don ha ka top 10 uba dei na kiwei ki ri, kata hynrei baroh ki dei beit napoh US. Une u dei u CEO bad u chairman jong ka company LVMH. Bad u don ïa ka spah haduh 153 billion US dollar. Uba phra u dei u Steve Ballmer. Une u dei uba la 69 snem ka rta. Une ruh u dei u nongshong shnong lane na ka ri America. Bad u dei u trai jong company Los Angeles Clipper. U don ïa ka spah kaba haduh 148 billion US dollar. Nangta ba khyndai u dei u Larry Page, bad ka rta jong u ka dei 52 snem ka rta. Une ruh u dei napoh ka ri US lane America. U dei u co-founder bad u board member jong Alphabet, kata company GOOG. Ka spah ka phew kaba u don ka long haduh 146 billion US dollar. Nangta uba 10 u dei u Sergey Brin. Une u dei uba la 51 snem ka rta. Une ruh u dei napoh ka ri United States lane America. U dei u co-founder bad u board member jong ka company Alphabet, kata GOOG. Bad ka spah ka phew kaba u don ka long 138 billion US dollar. Lane u trai jong ka Google. Kumta u Sergey Brin bad u Larry Page kiba wan ha ka kyrdan kaba khyndai bad 10 ki dei hi ki juh ki member jong ka company Google. Na ka ri India jong ngi ki don arngut ki heh spah kiba kham paw. Kata u Mukesh Ambani uba don 92.5 billion US dollar. Uba wan ha ka kyrdan kaba 18 kata na pdeng ki heh spah jong ka pyrthei baroh kawei. Uba dei u trai jong ka Reliance Industries. Nangta uwei pat u dei u Gautam Adani. Une u dei uba wan ha ka kyrdan kaba 28 na pdeng ki heh spah tam jong ka pyrthei baroh kawei. Uba don 56.3 billion US dollar. Uba dei u chairman jong ka Adani Group. Ïa mynta ngin ïa peit kiei ki ri kiba bun duh tam ki heh spah ha ka pyrthei baroh kawei. Kaba wan ha ka kyrdan kaba nyngkong ka dei ka ri United States lane America. Ha kane ka ri ki don haduh kumba 870 ngut ki heh spah ba la tip kum ki billionaire. Nangta kaba ar ka dei ka ri China, ka don haduh 823 ngut. Kaba lai ka dei ka ri India ka jong ngi, ka don 284 ngut. Kaba saw ka dei ka ri UK lane England, ka don 150 ngut. Kaba san Germany, 141 ngut. Ba hynriew Switzerland, 116 ngut. Ba hynñiew ka ri Russia, 89 ngut. Ba phra ka dei ka France, 72 ngut. Ba khyndai Italy, 69 ngut. Ba 10 Brazil, 67 ngut. Ba 11 Canada, 65 ngut. Ba 12 ka ri Australia, 49 ngut. Kaba 13 Singapore, 48 ngut. Kaba 14 Indonesia, 44 ngut. 15 dei Thailand, 43 ngut. 16 Japan, 41 ngut. 17 South Korea, 38 ngut. 18 Israel, 33 ngut. 19 ka ri Turkey, ka don 31 ngut. Nangta ba 20 ki don ar tylli ki ri, kata ka ri Mexico bad ka ri Sweden, mar 28, 28 ngut. Kaba 21 ka dei ka Spain, 27 ngut. 22 ka ri UAE, 26 ngut. 24 ka dei ka ri Monaco, ka dei ka ri kaba rit bha, kata 21 ngut. Nangta kyrdan ba 25 ki don ar tylli ki ri, kata ka ri Netherlands bad ka ri Malaysia, mar 17 ngut. Kaba 26 ka dei ka ri Denmark, 16 ngut. Nangta sa kawei pat kaba 26 ka dei ka ri Philippines, kane ruh ka don 16 ngut. Nangta ba 29 ka dei ka ri Austria, 14 ngut. Kaba 30 ka dei ka ri Norway, 12 ngut. Na pdeng ki ri Asia, lane na continent Asia, u briew uba riewspah tam haduh mynta u dang dei hi u Mukesh Ambani na ka ri India. Nangta uba wan ba ar u dei na ka ri China, kata u dei Zhong Shanshan. Une u dei u trai jong company Nongfu Spring. Te tang kumne na bynta kane ka video, lada phi sngewtynnat, subscribe ïa kane ka channel, lane like, comment bad share, ba kumno ba nga lah ban pynmih shuh ïa kiwei pat ki video kiba pynsngewtynnat na bynta jong phi ki nongsngap. Te tang kumne, ka sngewthuh pat ha kiwei ki video. Khublei shibun.